Ka kong Margaret Pathau ka longkme ka badai na umsning proper bi ribhoi distreng ka badai ka wei na kithe ya lempat kti lane ka arm wrestling na ka jilla Meghalaya kala yora e ka nam ladu hakjing khun badang shen hapadang ki wei pat kinong ya lempat kti jong ka perthei ya ka balatep haka ktin nong wei kum ka World Championship Arm Wrestling 2022 ka balalong hari Turkey. Katei kaladu kalayo ya kacingsha penkop buram haka arpun riu tarik Risau R1000 R4R naga Ribhoi District Sports Association RBDSA ha office trekam jongka hanong thmai umsning. Kumban syukdo sipongut kitei bat kirangi lekai arm wrestling naga jilla kila syajid banlej mikmat naga ri India banlej yeshimenta haka lempung 43 Arm Wrestling World Championship R1000 R4R hari Turkey. Kabani kite kisipongut kirang bat kite ya lempat keti saungut kilayo ban khur ya katakma kaba ka kong Margaret Pathau kalayo ra iki artli kitakma kata hakan ripo kg left hand kalayo ra ya katakma ksiar lani ka gold medal da ka penlimno ya ka Santos Ana kathe ya lempat keti nakari Brazil barhaka kerdan master kalayo ban khur ya katakma rupa hakaba kala sha penlimno hakathe ya lempat keti nakari Canada hakajing khun final bat laingut pat kilayo khur ya katakma renong. Habakran bat Ribhoi News ka kong Margaret Pathau kum ka ladu kalai thu bakadei ka pali ka pasau pholai jong ka jinge khun ki thei lempat kti balatip kum ka 43 World Arm Wrestling Championship bat kum ka ladu kala penpau ka jing sungu sarong bakalayo ra ya kane ka nam jingjam rengkat berkalat jingkersan niki bor sarkar nalau kurim ujongka uba Rocky kela bat nalaying nalasem. Kalaya thuru bakandang shim bentas haka wei pat kalempung ka bansalong hari Iran haus namu bansawan rengkat ka jingkentu iki wei bakimdei bandu jingkermen bat kimdei ban randin shisen kasngi kalat kan saple na ka benta ka jongki kumjuru ba Rocky kela ubade ukurim jongka kong Margaret udon ka khubor ban kentu shaki para longpa bakidei bandon ka mense menkersan lem yalaki kurim bakin kenjo haka sab bakidon ngana du pasta ngapet ya ka jingdon ke interest chong i da padang ke jingdon interest ke chong i te nakaliang jong ngaru ba ngaro ngawan nakaliang kom sport person tamba kamde ke individual game ngede ha ka group te banga i pat ba idon interest ba ka ni ga game chong i ngaro ngai full sport ngai men sim ba i ke ba idon kam nam ta ka ni ga game chong i ngale be ngapan biang be yak jinon kam jong i ban ngabu be ka thong ye i brabor hi bang ka thong jong phi ke de man long hadu international level de namar ka ta ka daw bang as I full support i te don ting teng ka por ka ba i bun kam ro ngalong i no sha kam practice no sha kita ke de jing I'm sim jong ap to nga kan tu ke de ke ba important question ba kata nga kan tu ye kino ki long kpa mo ki ba layo lesing alap nong kilayo kilok ba don interest ak sport marabor ngim jude ban ai ngim jude ban penduk mensim yaki tenga ai ka message baro kilong kpa ba hapidon kino kilok badan interest ki sport lada dei ba kiladon kon ne don ketiru sumba ai mensim ki wan penduk jingkermen ki peniar ka jemut jebkhat ki khnang ba ka thong jong ki kan don lada ngi kim mensim kup ki kpa kamu ingin empoi deh nasional kata kadege masih kamang kwa ban ai syaki lok pa baro kaning gong nga ai ka buram ka jingo sha ublei mamsham le no yangi yanga aka jinya lenti jangi ban le yeshim banta shatei sha rinong wei hataki ka bolong ka 43 World Championship hadian jang ka jing job ka jongi bangi yo ban khet yo new so ngadap da ka jing so men ka bakraw but ngasngo ba commission ka jonga kala fulfill namar arpusan snem menshwa ngakmi lenti ban yo khet yo new so jing job jong ka World Championship bunsin nga ju perkhat ru ba ngatharai ngan eno ya kan jing le khai namar ba haju lingba ki jing duna ka sponsorship EA henry kamansim jonga kamshem lep namar ba ilok jonga ai mensim yang ashibon hayang asam ki ai mensim yang ashibon uko jonga alanson marban yang ai mensim yang langta menta kalong ka jingjob yang ilang baro ashipongot namar ngiyo ban lechim benta shatei
hakapor ba ka government ka ai sponsorship yang i hakapor ba biang bat ngi yo ai ka sponsorship ka ba biang bat ngi yo ban le chatte ban i shim banta bat ban wan phai sok bat ru ban yo khat yo new so ka jing job te ka jing ya tli ka long ka bor ha bang i yo ban ya kala long ru shi banta bang i la create history ka Meghalaya ya kan ni jing le ka na mar ka de ka sien ka baning kong bang i yo ban le shim banta baro shi phongot bat bang i yo ban yo medals hado sau tli Tia kawai ru ka basngau tanat kalong na ki master women's category ka team Meghalaya ka team Indian kalayo ya ka team champion ha ka world barok kawai kata ka basngau tanat tia nga ai ka jing so kemen nga ai ka jing so ngo na ka banta ki NGO ba per po jong ka ni ka ribhoy keleng ki KSU ki RBYF ki RBDSA ang ta ki bangamla banjer keteng ki seng kentei ki jong ka umsning ka town dorbar jong ka umsning barok kawai ki rangba shnong ki sinriu shnong jong ka umsning ka ribhoy hi barok kawai hi la karshan tingye yang ban aiman siam yang ban lai shim benta shatei ho ngam klet ru ya kamawa ru ka dai kawai ka bala plelenti yang ni bangin yo ban lai shim benta shakate ka championship ho menta sport minister ila yarap ha kan ni ka por ka ba hakani ka kenti ka bangile kai ila yo sibon ki jing yarap na ka sarkar kandang dan ka jing le kai ka Asian Cup ka banlong Iran How benai April. Kajing amin sim jeng akalong ba ni de ben tresh tam shuana la dia. Te kalong ru bangim de ban kedran dien. Lada menta ka singim job. Lane lada menta ka singing kample kalat. Hakawai ka singi hagwai ka por kalat kan play na mar kumbang ngaru ya la de arfu sans nam ngayai ap hadu kan ni ka por ka bamenta. Tengila so kemen hadu kata bat kalong ka buram ya ka jong ri boy jongi kamtam namar ngi bat ya ka district sport hapo jong ka district ri boy te maria yo ya ka jing tip ngila kemen bat ngila mut hero ban le kano ka kanja felicitation na ka banta kani ka kong mangkar pasau te ha ka jo ka por ngi tip ru ba kidon pediki players ki bawan lang ten re bangin le tangi marwe ngi sngo kumno magbaro kane kadi galenti kadi ka gateway ka bapiwan na gawati tiong habangi pediang ngin pediang lang ya baro namang iyang na kabenta ka district bangi pediang lang ti baro papila ainam pila ai burom ya ka state ka jongi ya ka brijong new trap kamtam namar kata ka jingwanra jong pi ya kane ka burom kam dei tang ya ka district kam dei ya ka state ndeka dei ya ka ri india baro gawe habang ayo i alang ba ka media ngayo i ba bawan job nung kong kiong kade from India. Hamari ong India gan nok jung sukmen jung ibaro. Ngim juk hamyo kan naman yo gold. Adu ke level jung ke international. Kublai sibun ya kong Margaret ya piki tim baro ya hi kong bawan balairu ngam tip kerteng ya pi baro tam henrei kilawan ra ka buram yang ibaro.